Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih. We want justice! We want justice! We want justice! Phi dawa ïa ka hok! Phi dawa ïa ka hok! Phi dawa ïa ka hok! Sorkar ka la postpone ïa ka exam jong ngi haduh u bnai December ha ka district jong ngi, ha ka 23 tarik, lada ngam bakla lane 21 tarik, ka wan ka calling letter napoh DC ba ong ba phi dei ban wan bad ban pynshisha ïa ki document jong phi hapoh district. Hadien ba ngi la dep district, ngi tip baroh kiba don hangne, haba ngi leit shapoh district ha ki DC khamtam, katno sien phi la leit ban dep ki kam jong phi. Na ngi napoh Nongstoiñ, haduh san sien ngi la leit, ka kam jong ngi kam pat dep. Hadien kata ngi hap ban leit sha police station ruh ban pyndep ïa ka verification. Hynrei hadien ba ngi la dep kat ïa kata, da ka mynsiem kaba kyndeh ngi la ap ïa kata lano kan wan. Lada ka wan ka exam ruh ngi long kiba la pynkhreh. Namar ma ngi ngi dei hok ba ngin leit ïa ka exam shuwa ban rung shapoh ka Indian Army. Namar katkum ka jingbuh jong ka Indian Army, ngi hap ban pass ïa ka physical. Hadien ka physical ngi hap ban pass ka medical. Hadien ka medical ngi hap ban pass sa ïa ka mental fitness, kata ka dei ka written exam. Te lada haba ki kumta, balei pat ïa kine ki ar phi pyndep, hynrei ïa kane kawei ka exam jong ngi phi pynduh? Dei ne em paralok? Na kata ka daw ngi dawa ïa ka sorkar jong ngi. Sir, lada phi ïohi bad phi ïohsngew ïa kane ka jingkren jong ngi ki khun samla, ngi ki khun samla ngi dei ka lawei jong ka ri, dei ne em paralok? Haba ngi dei ka lawei jong ka ri, shaei ka lawei jong ngi kan don? Ka lawei jong ngi, balei ngi ngin shu join lehnoh noh, ngin dei ki nongtuh ki nonglute? Lada ka sorkar jong ngi ka kwah ïa ngi, ka kwah ïa ngi ngin long shisha kita ki khlur ki khlawat jong ka ri, ka dei ban ai ïa ngi kata ka hok jong ngi ba ngi dei ban ïoh thoh ïa kane ka exam. Khnang ba lada 800 na ngi hapoh Meghalaya ngi don, lada tang 100 ngut na ngi ngin ïoh hapoh ka Indian Army, kata ka dei ka jingkyrkhu kaba khraw, dei ne em paralok? Na kata ka daw ngi dawa ïa sorkar, ngi kyrpad ki nongïalam jong ka state jong ngi ba kin pynbna ïa kane ka khubor sha ki nongïalam jong ka ri jong ngi, khnang ba ki nongïalam jong ka ri jong ngi kin peit ïa ka jingangnud bad ka jingthrang napoh ka mynsiem, napoh ka mynsiem bad ka dohnud jong ngi iwei pa iwei, ka kyndeh ban man ka sngi, ka ïakynduh bad ka ïathrang dik dik ba ngin ïoh ban rung hapoh ban long ki nongïada na ka bynta ka ri. Namar balei? Ngi ïeit ki sha ka ri, ngim dei na ka bynta ka salary ne na kaei kaei, dei ne em paralok? Ngi dawa ïa ka la hok ba ngi ngi kwah shisha ban long kita ki khlawait jong ka ri. Ngin kieng ïa la ki atiar, ngin ïada ïa ki nongshun jong ka ri. Haba ka sorkar ka leh kumne, kaei ka jingpyrkhat na ka bynta jong ngi ki samla? Ka jingpyrkhat jong ngi ka wan ka jingpyrkhat ba sniew. Namar ka sorkar ka leh sniew. Haba ka sorkar ka la buh ki rule ki aiñ ba ngi baroh khoit ngi dei ban, kita ki aiñ ki dei na ka bynta jong ngi. Hynrei lada ka sorkar ka pynkheiñ, te kumno ngin leh? Haba u briew u pynkheiñ ïa kano kano ka aiñ, u hap hapoh ka kuna lane u hap hapoh ka jingpynshitom. Lada hynrei ïa ngi pat balei? Balei ïa ngi kumne ka wan jia? Balei ngim ïoh ïa ka exam jong ngi? Balei? Kaei ka daw? Ngi kwah ban pynshai, ka sorkar ka dei ban pynshai hane ka rukom ba balei ngi duh ïa kane ka exam jong ngi, dei ne em paralok? We want justice! We want justice! We want justice! We want RCEE! We want justice!